sa simpat ke jing kublai pi baro hakani ke step ka pamenta hang ka teng ka bathiang tam ka jong nong pulim jong Jesus Christ ka benta jong ka jing puson hakani ke step ka pamenta kalong ai yo blai ka por ka bakulut ai yo blai ka por ka bakulut bandan ka por bani slok pat ublai kalong ka bakong san bha yanga bat epi kum ki banget kalong ro ka bha bangi day man penmilian ro yela di bandon ia kata kapor ka bakentam bat ublay lani kata kapor ka jongi bangin ai kata kapor ka jongi bat ublay bandon ia kapor ka bakerpang ia ka bangin ia selok bat ublay kapabiang kapor haga jing perkat ka jonga kalong men step ko bangi jule kumni haga por men step namar kalong kapor haga bangin sedang ia ki ai dan laningin sedang ni jing tray kam ki jongi baro asisni namar kata kalong ka badan kam bangin ai ya kapor ka bakelut ki jongi haga step shamin sedang ni kesni namar badai haga ni kapor ka bangila ban pan ban wat eka khamat ka jonglei ban wat ban yeslok ban u ban kren ban u ban wat eka jingker ka jingra ka jonglei ka jing melien ban yeslok ban ublei haga por min step ka pen pau ia kata ka jing nyau kor ka jongi lani ka jing burum ka jongi ublei ka jing ayu ka jongi ublei ka jing nyau kor ka jongi u ka bangi ayu shua ban ye ke paro lani ke ai ka ta por ka jongi ka ban kong tam na ka banda ka jong ublei shua ban le ke paro pat man ka por bangi le kumta kayarap yanga pi kayarap ini bangin yo ka por ka phla ban yat dan ba jo ka spi paro ka we nila ban ye kendo shibon ki ji kendo ka ji shem ka ji ya ni ka jongi lan ba jo ka spi paro ji sni andre ha bangi ai ye ka por ka jongi ni shau play shua bangin sedang ni ka sni kal penlong ni bangin yo ka por ka phla bangin ye le persya ya kita kijing ki ba kendo ki ba walan shop ani kita kijing ki ba ni dei ban ya den ba ka ai bore ni bar ka ai ro kijing sup ka ba kan jaman sim kijing palai ka ba kan jaman sim ha bangin sedang bangin ya ka sni paro ka ba paro shi sni ni sup ni san jaman sim ladang ni ai ye kata ka por ka jongi mat ka por ka balengkot ani ka bakerki henry ka por ka bakelut ka bangi yo ban pusan baru blay da ka bangi puli ye ka ketien ke jong blay da ka bangi tho ki bangi ni yo ni don met ha bangi puli lan ni penlut ye ka por ka jong ban yeslok pa blay ki don ki benta lan ki mat ki bangi su shon ma ke jing em jong ni shim yu kulom bat tho ye ka namar ka tu kala ban yarap pi na ka benta ban yalam ni sni jong pi bat kum juro ha ki jing em ka banang wan ke jong pi kapor ka bakelut ka ba pi kran ban ublei kalong kapor ka ba PIT ila juga jing em PIT ka jing ya nanti ka jong PIT ya ka ya ki kam ki jam ki jong PIT ya ka sni paro shi sni ban ublei kapor ban ublei lani kapor ban yeslok ban ublei kalong kata kapor ka bangi ni ye kren ni ya thu ni ye kita ki jing shem ki jing ye kendo ki jong ye ban u kalong ka badan kam namar kata bakum ki banget ban penmelian ya ladi ban puson ni ka kien ka jong blai man la kasni shua ban sedang ya kasni ban penmelian ya ladi ban duai ban wat ka khamat ka jong u shua ban sedang ya kasni ublai ukwa yang ha ban pi ban ai ka por ka jong ni wat hap eng ki jing pun kam ki bangi ni dei ban terai ni dei ban pendat handai ni dei ban ai ka por ka jong ni man ya selok pat ai ka por ka jong ni ka bakelut na ka benta ka jong ukwa yang ha ban pi ukwa ban yo so ni kita ki jing pan ki jong ni ke ka bangi ran ka man pan ui kita ki jing thang ka do no ka jong ni ki jing ang no ka do no ka jong ni handai ukwa ban yi da ka bangi ai ka por ka jing bani kran madu la dangin don por ban ki kran madu kumlu ni ni thu a ui ki jing pan ki jong ni ki jing don kam ki jong ni namar kata kalau ka badan kam yang ha ba pi kum ki bangit
ban job ikijing pun shoy jong ka perthai ban job ikijing ban la ro ban yire persha ikijing sniu ki bawan ban nan shop ini kalong ka ba dan kang bengin ai ka por ka jong ni ban yeselok bat ublei ka por ka ba keluit ka por ha ka bangin yo snow ye ka sur ka jong ublei ban nin mat ro ye ka bor ka jong u lengba ka ni ka por ka jong ni ublei ukwa yang di phi ban wat di kata ke jingke ke jingda ke jong u ban wat ru ke jingri ke jing sumar ke jong u kanuksa ka ba phatam ka long phila ban puli na ka city si ki nongrom kalunong ka ba khat ar kat khat ka banung kom ka ba khat yang ba di phi bang ni IT ye ka sni ke jong ni IT shu ublei ya ka step ke jong ni bangin sedang ye ka ni ka sni hi paro shi sni ni IT ye ka lenti ke jong ni IT ki kam ki jam ki jong ni IT ye ki e paro ki bangin le shu ublei upol lembaga ni ka dekat upen kan mau yang ni bangit kum ki bangin dei ban ai ya kata ka por ka ba kelut ke jong ni shu ublei kum ta ha ka ni ka step ka ba menta to ai bangin sedang ya ka ni ka sni ke jong ni da ka bangin snap ngin puson bat ngin shashkor ye ka tin ke jong ublei lembaga ni ka devotion lembaga jing puli ke jong pi ye ka tin ke jong ublei lembaga jing duai to ai bangin wat ye ka khamat ke jong ublei lembaga jong ni step ka ba menta but nin wat ye ka jing alam ka jong u ka jing ker ka jing da ka jong u ya ka ni ka sni hi paro shi sni bat ru ye ka jing im ka badang wan ka jong ni ublein kur khu ye ka khu bon un kur khu ye ka jing puson ka jong ni ha ka ni ka step ka ba menta ka ba pen kan mau ye ni kum ki bangin ai ye ka ta ka por ka ba kelut ka jong ni shuble tungin ni duai hajan jong me ablei belong ku pa chuni ba happening ni wan ban pau ha khamat ka khet ka jing snei jong me kin rat ba ye ni long ki brio ki baduna kin rat ba ye ni long ki brio ki batlot ha ki liam paro in pa ba ye bat bon sien ni ju klet kin rat ha preng ki jing bon kam ki jong ni ban ai ka ta ka por ka ba keluat ke jong ni ban yes lok bat ni ban wat ye ka khamat ke jong ni irap lamar ka ta kin rat ba ye leng ba jong ni ka por ka ba manta leng ba jong ni jing pusan na ni ka step kin rat bangila ban IT yala di shami bangin ai ro yami ka por ka ba keluat ke jong ni kin rat ba ye ha preng ki jing bon kam ki jong ni bangin dong ni ka por kin rat bangin yo ban yes lok bat ni irap yang ni kin rat ba ye banila ban IT jo ka jing im shami in ai ka por ka jong ni ba ka por ka jong ni ro na ka ban ta man shakri yami shimti kin rat yang ni leng ba jo ka ni sni hi baro ka we pan kan tang kho ye ka ni sni hi bar ka we lam ro ka jing im ka bram sa ka jong ni snow ye ba mu jong ni shim por bram sa baro hak teng jisu ni pan pat ni bu ti kini ki baro amen ublein kur khu ye ni leng ba jo ka ni step na ka ban ta ka burom jong amen